Kebeli pi pai ba boro jemit basupak mani pi ibe. Di hak ni upon ni ai ji kebeli kerpang pi na kaleng jeng saskom buat kembang itip ba nguladu bon ki program bo phero ka balang kham tam ki jing kai niam ki ba phero ki badan kam ka jingi ki kristan mala ka pon mala ka sni na lor online mas bangi ji yo man ka sni break ti dan kam lu ki jing kai ki ba kham kordor mangin kham pele jingmot shisho ko jing em ji ba ka sni kum ki kristan kum ki kon jong dei ti mata banai bro shi banai kadi banai kerpang jong ka donot ka tam jong jisu de hagni por Ringkat bagi ni dani Reverend Father Pascal Lingdong ibari parish peace jong ka Cathedral Parish iban sa pasat chepi khamdam syapang kejingmut bajliu syapang jong ni banai de kebi shibun ya pi sa istri bagi kerpa di pi lada pidon kino kijingkli ba phla un simenta dan ba comment section phla ban go kijingkli tangki badan kam da i Father de Father Pascal kebi shibun ko por chepi ni priang sambai fi Father hakni por Kebelasipun hilarious but sabio team tisya tunggu bapi besar da ia ka kipaju le kini ki program pi but tisya berkat ini ro do kuno begitu nama buruk kita ni kawang gerbang dan remanda ni berkat but nga aku boleh paju boleh paro kiba pilih kini ka program but aku cukup por nga aku boleh singi program masuk yapi jong kamet bagasnam utrai but metrik jong kan itu program sedoni ka singi program jong ka dono bukutam jong jisu ngatrai ngim soper ba haga advertisement labu lang ya ka jipen syai kamet ka snam ko do utrai ba dia ka do kita jong jisu namar kini kilong kum arteli ki thapniang bamla ban her tang da kawe den kilong kum arteli ki khmat kilong mi arteli ki ti ha ka ba kum ki Kristan ngi puson ya ka benta jong ke jing im Kristan ke jongi Yulisi bon kimat ibai Father in sa ai hakani ko por na kerpat pi da phila sim copy klom ma note down bolong si benta ke jing kai nyam ba pin mau ke jing ko mala dengan phai na be chakamat ke jing kren halo jong ni bunai kerpang ke donot ko tam jong jisu de ka jing ni ban ko ke pada ka e ke ni ke jing le replay ka ya pher ayu bat ki be ke jing le replay kini ki cire lu blay ka de la ban ong ka pedeng jong ka na ki jing le ru blay baro nama ki jing le ru blay baro ki de menyalami ngi syau jisu ada ki jing buram ka Maria ada ki jing buram ki ru khoi le ni kinu ki jing le ru blay ki bang don ki de menyalami ngi syau jisu ti henrei ka ne hi ki de ki jing ru blay kerpang yau jisu ha ka ba laban ong ba ngis ngautu khambaha ya ke jing ie bapalat liam jong ublei na benta jungi kumbola ong ha ka gospel kat kum u ya anes kal nang balai kot kan riu bo blei ula ie hadu kata-kata ke perthei bo ula it no ilau jong ukhun bamarwe bo baro ba ngei thau u nom yap henrei un yo ke jing em bam jukut te ke ne ke jing rublei ke de ka kam im kam yap laban ong ha ka ba u jisu hi lede ula play laga jong snam halo lum kalbari but kata ka de katlong jong ne ke jing rublei telat pipe hi na ka kot lenti beneng pinsa shem jisha ya ka benta ka bala ai ha ka kot lenti beneng lada ke de ki ke jing duai lada ke de ki jing ruai ki babon hi ki de hi na ka benta ban penan buram yau jisu na ke jing ruai ki badei yau jisu ki don lai polai teli let pipe na ka quality beneng jo pi ka jing ruai hotra jisu kat san teli usim gisiem ndriu teli unang aplang berbahar henry ruai hatam jisu ki don hadu khatway teli ki jing ruai tene ki lai polai teli khatway teli
kide ki jingruai ki ba kren sepang kata ka donu kitam jung Yesu lada ka section jong jing duai ru la pipe quality bank na hadu kat sausla la ai ha ka we dei bat ke jing penut buram miau Yesu narpar gi paju blei ma pila ban sedang ban plate ya ka quality bank jong phi na ka sla ba sau pu sau hadu san pu khandai kini kide ki jing le dan buram ya ka donut hitam jung Yesu isdang da ka mas ha ke jimbatai shwa ke introduction ni ke jile rublei na ka sla ka pasau pusau tegi poi sya ka mas ke bakar pang juga donut hitam jung Yesu ta ga jing IT kentang ya ka perthai ya ka donut hitam jung Yesu kapan sengiat ha ka donut hitam jung Yesu ka litany jong ka donut hitam jung Yesu ka jing duai penbiang ha ka donut hitam jung Yesu ka jing kentiu khet ka jing pathamai ya ka jing kentiu khet bat menta sa ka pansngiat ya ka jing isnei blei ka bede ka divine mercy ka de ka johi ki jiru blei tingi iba ka balang kum ka kme kala ai ya ki resources na benta jungi rei bonangi le se ni shuruai ki ni jiruai ngim poi perkhat le de ngi shuduai tengkhat ki ni jing IT bat ki de hanrai ka spa ba ka bala buri ha ki ni ki jing ni jiru blei teng teng ngim poi perkhat tinga kentu ya ki paju blei bangin sobaban sim ya ka resource ka bala ai de ka balang ngimon kam malai sa library ngimon kam malai sa shanu ha ka quality bleng ge jupi pin sim but sisya ka spa ba jong ka ni ka jing son ya ka spa ba laban ong na kum kata ki mau koridor mau lenai ibang ide integrate ka jing ka jungi pi ka jiru blai kan kanam don chimut lamdangi sim ye ka ni ka jiru blai bakat penlongi ka jing jungi long khamba ki jiru blai berkoi ki de benalam ngi sa ka jing long khamba jiru blai ki penlongi bangi long ki basisya kenang bah bangi pediang yu Yesu ni wai ke jing wai ke don ku tamu Yesu la ni ngidon ye ke ni ka jing IT kentang ya ki yang isam ka don ku tamu Yesu kanam long tang ke jing le man le han rai ka long ban long no ban khod Yesu bon long si bentar kan ban nga si ha ke jim singat un long u de khod jong ka yang isam jong ha akan mau ye mei ha ke jing long khana ke jong ha but hoi ngade ukun nang kong ti ngila IT kentang ya ka don hitam ju Yesu ngi ding bedup ha ki pot bamansa ndrei ngi penlut pisa ban thiet ya ka dur ka ba internet jong ka dur ka don hitam ju Yesu but ngi snaru ha ka kendong na har ka ba internet ha ka bagi khulung ru kila ban yu i ya ka ni ka ya ka dur balapan kentang bal ka tuket but kani laban ong ba kadi katolong agaba kayen kasem kadibo la shim su mudo kop chu kayen bat ngiru nakaliang jonga kumlum do nakaliang para jonga bolong sister ki ngi sautu ya kani ki jiru blai barong basbon kumo jisu long basbon bat ngatrai ngi IT la ke jong GM hau blai ru tina maka jiru blai bal dang nadu dakna ya bala kai dai me ko ban phai kindia chaka history belin kot chpang kani jing le rublei hangno bat mano bala ban phriang ya kani jing le rublei father hoi ni laban ong ba kani ka jile rublei kala sedang na po France ki father Jesuit ki de ki ba la champion ya kani ka jing le rublei but nagaliang jong la pi phai pan sia ka ko di beneng biang kasla ka pasau pusau hoi man syua gidon gini ki dar Francis de Sale de benang kong ba bala introduce ya gini ki rublei kitang do Yesu de pas nem ka bakhanyo kadai geding penpau jong Yesu ha ka Maria Margaret Alakok ha ka snem sejar ruspa nyepusan
kumba pi pen i pi kumba la ai kan introduction ha ka ko tim neng sla ka basa pusau ba deha ka Maria haga Margaret Maria Alacoque ha pare la model hari France haga snem sejar dus pak ni pusan bau jisu hidalade ulah pau ka bad ulah keren sausi bad ka haga ta dur ke chung u ngi i ku mangi ia ni ka dur ba ka dono jung jisu ka sabar kami sabar bad saudong ka dono jung jisu ki pas ngiat sya ki dung ya ka hading tapat nak kli jong ka diga do not kimi ki phli ading bat hading tapat ka di na ha ka phli ading bad ba haba ujisu ukren ya ka wong ya ki dikentien hakme ka do not janga ka barhem da ki iye ki breu henry maki ki seu kliang nga tang da ki jingle haram bat ki jingle wat hak sakramen jong ki iye janga ngakwa menyelam biang syanga yaki breu ki bayat sakma na kalenti ke jing syai ngakwa ban job bat penku je ka perthei da ke jing i ka jing i da ka ba ki breu kin buram ke donut kuitam janga ai tu ki kam jing i kumno bagi de ban bu ke ni do e man de hakamet dan di ban bu ye ki sem kong hang ni wala ong hang ni ba ke jing le buram ka dur jog donut kuitam jonga da ka ba deng ye ka halati ba da ka ba bu ya ka haki yin ba ka lengi jaka ke jing pediang komenian haki singi thok ding ban kong ujong banai khandai banai lenter ke jing IT kentang hak donut kuitam jonga kemut ke jing kentu khat ke jing le buram kerpang ke donut kuitam nga haki singi thok ding hadian kar Corpus Christi kemut ke badai ke ni ke khatway tarik ke basawan ke badai ka singi buram juga donut kuitam jong jisu but takiwe de play te iba kasista magmaya loko kam syam shania ati pagi iye gini gini te henrei hadien ba kale consult per special director ka ubade father Claude Colombia ubade father pasna ka ba sedang siya lagi cingru play hagakom baki balor kilasya ya ka sister bahkan khot ya ki artis bandro ya kan itu pi kumdugio pi bunsin na kaliang jo kiwe jai bangli pi taudur jisu pi kat bo pikwa pi le ndrai pe kmau ngim jule rumare de jisu hi bola pen i ledi mo lada de jule di haga divine mercy de negeri tau ngio gini idor hadien ba ka discretion ki mo ha ka ba umle ta jing le song shit jing sports deal handai ya ka ne jing ipau ka ni mystic le ni ki ba tuai jeleu ko ki buson lara ya kita haki bahalor ban na kailang bahalor ki snau dei ne ban ong ba ya ka ne en pen prian pa ba namar bun sin le sikala abadai ta jing post deal le se ukso rula pen prungdor ki jong ga dur blay tena kani daw ndaka discernment kamtam jong u confessor u nong sapla jong ka bade ki bhalor ki bala sya ya ka bahkan khot ki artis barkan ya thu ya ka jinglong ju ka ta ka ui maki artis aka je start ke joki kila ai ya ka dur ya semua mantap ba yo banong ba deu jisu hi bakwa ke dur bangin turam tingi yang tapat dei tang nagaliang jong deu Father Julius Chevalier haka bala maka snap cejar pas par pusau hadu cejar pas nyau long sau wei pat u padar ulung do u bala syam ya kan ho ke reuniam pi namar de reuniam iban rai gani te manta lapau ta gani sister den rei manta sawai ulung do
haba usim ya kini jing rublay ula syam jusndon tak seng runiam bat kan thei bat cendrang hagaba ngi ong ngi don hang ni ya ki missionary sisters missionaries of the Sacred Heart of Jesus kide ki missionary ki ba kaleng perthei jing rublay de shisha ka jing le jong uni pada kalau long ka we ka wala pertiang susu ya kani ka jing le rublay but susu rengkat bat ka sister la ka Maria Luzi Hadzer ke bala syam lang boga bau hadar ula syam lang batka ya kani ka kan hun jo ki sister ki kan thei ba runiam kan thei are ready of the Sacred Heart tilang ba kini ki runiam la pan priang susu aka perthei la ong bau de ulung do haga wi ngi haba wa penyatho ya kini ki sijur lo penyatho kini ki sijur badwal ai ki da kani ka dur jong kada no kitam jong jisu kini ki biri urispa bha tu ong ki phidiban bu e kani ka dur man ka sngi duai bat pen buram e kada no kitam jong jisu barang por jong jing what nom ti henry baphin don kata ka jing IT lot hau jisu tela om bonu long do la le sha jing ai ba na ka jita sa far di kata ti henry hadien pat lawan ban wat ya kini ki argut henry sim la siam shu ke yeng ka bathma ka ba ha ba man sha la kali chanu ki don yong ba ya kini ke yeng ki la di na ka dawu jong ka jingpang ki don sha rut nong ha ka ba kilasa ha ka jaka ha ka yeng trap namar ka jing duk joki bau ni ulung do la le kata ki yeng ula kilai kedup kila do kila dai yo ulung do ki om padar sisya ngi ke jingpang jo ulok janga kala penlong bat penlut no kapisa hadu bangin da dia no ka yeng ro Andrei ulung do pat ukli ki te ke ei ke penlong pi ba pin kemen pin i hun hadu kat ni pim i kuslaye bat ke ei ke baki maki ki le ilong ki kedeu ya kan dur jo kada do kitam Yesu ki om kade ka dur ke ba PPI ke padar haga bangi IT hau Yesu ku mau la sya sitom ula place nam ta jongi ngila IT lot hau ngila pan kentang ing sem jongi bat sisya ngi kemen padar gim don kam syu ke je perthei te ngi kene ki jing me syu kini ki lung do kriuniam syu ha shwa kata ngi sem ya u Saint John Judas u bala shem ru ya ki congregation jong u Jisu bat ka Maria bala pen priang susu ya ka jing le ru play sya ka don kitam ju Jisu te manu bo pen priang nga ong ba ki de ki yen ki sem ge jongi ibade pen priang ha ge jing Kristen ha ge jing long lung do janga perbangsa si mokhar perbangsa si marbisu ngala shem sisya baki yen ki sem ki bla IT kentang ya la ka yen sem ha ka don kitam Yesu ki de ki yen ki basuk ki bakmen bat sisya nga sneu bon ong ba manu bat pen priang menta ngi ki ba mong ge ni pen priang bo Yesu tak dawai ke jing mong ke jongi da ke jing mong ke ju kumbal ong hi wizian lupa da ke jing syak sempat ju yang ila pen suk da ke jing mong ju yang ila pen khia ngi bar ko ilang ki bomong ngi bar ko ilang ki nong pop ringi tip bau Yesu lawan kenang da benta jungi ki nong pop de mangi pen priang de kumlung pen priang syu nang ni sekmat ngi de pen kentang ki yang sem jungi ha ka donu kitam jo Yesu te shabingin pai shabingin ailat ye ki pa dunget ki bai shimenta ki don ka tu kan itli ki jikli ba lai hangne in sai la ipi kamadin wada fada nga ko ban te phatu kan ni ke jingle du play ka don ko tam Jisu ka don nong rim ha ka Bible oi kata ba barkhoi ki keli kam tam ki we ki bam de hak po balang jungi ni bun sien ngi Catholic im ju keli kumta ngi sungai bet ba bala ai da ulung do padar gi kadei ki badei
Tan re hisya ngide ban kan mau ngide ban borbor kum ki Kristan ki basyai ngide ban pensyong na rim ya ki ha ka tin ki jong ton sibon ki benta jong ka tin jong be bakren pang ka do ro ngen supai kan dia hangi kitab Deuteronomy nong ka bah driu ke dekot ke pasau hadu driu aku man puli pi gini kagba long gidi gentin tu sya skor ko Israel utrai udei ublei jongi tang we utrai pin utrai ublei jong pi da ka no jong pi baro da ka man sim jong pi baro ba da ka bor jong pi baro pi te ujisu ka hukum jo ublei no bas dang hi kalau mangin di una do ka do no ya ka tu ka jirwai ka bangala ngala pan ong ngala adab na ka jirwai jong ka divine center ngadu ka do ngatrai kala tu ka de ka wei ka jirwai ka ba das tenat ha ka bala ruai da ka lan er nadu ka do na idia metrai nadu ka do kan mau ini kan tien ki dei hi tien jung play de play da inya ni ba da ka do ju ngi senang ban i di da ka do jungi tiula ai da hukum bangi de ban i di da ka do ju bat ngi pau hadin bala jisu la pau apa pau di ba da ka do ju la dung la pan pe hi bat na supernat bahaya ketika surwai ke basis pak sampusan na ke pari paju blei ba pai ke surwai basis pak sampusan ha ke ba ini de na ke tinju blei karena basis pak sampusan ni pulih lah ya pi paju blei la kwa pi pulih ba pim long pasif masih hispa santosan Hilarius Pidon ko lito benang tu Pidon pila puli lang piro te puli mga nawi saya sa koan kot balay ilamnya sila do nud batang jing bana la yeng nganom yuki sakama ni kalajin pi kini jupai kong yalam nga shala do mute ke do nud jong jisu ke do nud jonga de mau batau si de don jingmong anta sya ke do nud jong me ngapai jisu jemnut yaisha menam ju kedia yukha belakeng kentai dukun belajar hi ini gentien gi baso tenat ba de no Isaiah katu bau blei sisya ngitip bangi ka jing im Kristan jungi long kum utau ukha balakeng ujung tung balakeng sisya i ten yong i senrat no namar balai mami kam shi dan i ya din iba i mamati belajar lep ndai hau blai kam dai kumta yo balakeng usam bai but ya iba belajar lep ya sa ai da kumpiang te Yohanes kalau nang ba katlai kot ba pusan kade gijing labong kade gijing don bokalat we na hinman para jungi kumbau bok dan kmat ya par ko jibangai na du kambit ko kadu haga ba Yohanes ulai syadya ka syadya jo Yesus bokum juro kan ko balai haga ba i ya ka ju ya ka jingkan ya ka jing dong jong sipai ya ka do no ya ka do no jong Jisu bati syangi ya ka tin kasi ngim don pi ngiong do no ngim haisya de klong snam tin rei ka hadu kata-kata ka jing don kam jong kan ka karakter jingi ngiong wa bahado no bah mesin bah jinglong ikan tuplang tu ti ngi naga
gospel ket kumu yo ane selong bakhat lai dekat apusan ngakwa asyania hak asyadem kumu senran ba iye hikai ki jing maya jing blay snap jing kende jing iye len ngawa jing su klepsien jing hun jing hem jing kap tang hadu nut nglap ja thai nut kabom lap ja di Jepang jing bung ya ka kunjung jisu ngakwa yo rung sya ka dorut re hajing mong usum kumba phedri na klieng itrim kasim shala kaskum kwa rung au kumarung spai henry kunong i kwa dung on kumadung usum henry dukam jing i kita macam lu kata-kata i ya ke i jadi samla syajbu lo aro bu khnam ya kata do mon giyo nei kim yo nei nei nam hikai nei de jisu de kalang ko hikai gitu de ji i ke bang ko i jisu om de chu kat haki jingria ki lene haki chiti bagi tho lene hakan ro ki i teng haki digsi ki tho kosna ya ka onod klosnam bad ka bad bung do aru kada yumtai de bau jisu imadu jisu aktif lepa ni ba kumno bangin le ban celebrate ndangi di ban tribute di kini berkhoi ba de bau ubahikai ong hi naga gospel kat kum u Matthias kal nong ba kat way kat khot ka ba ufra tuan sanga pi baro ki bashitam bat ki bakia jingket bat nga ngan panjat thai jp tu ba ikal ko jona bat hi kai na pangalong ubjam dut berbas ngawret kadodot thi tingi ma jam jisu ni kai u jisu ni jai ai ru wat eu thomas ru haban dung ya ka ti jong u haka jingong do jisu phi kamot haka do jong jisu te ni iba bukan ki pa banta jong tin ble ikan sepang kani kamtam kitab jong ise kalong pa kalong ke balai pun riu dekat ke ba dekat ke ba arpun riu pat hakaba nagaliang jong u no ya kani kitab jong ise wong ini kintin nasa IP kada good ka batmai ban sa tep pi ka man siam ka batmai ngan weng no na pi ka donut mau ban ngan IP da ka donut priu ngan sa bu pi da ka man siam janga ban sa pe ba ra ki hukum janga ni kini kintin je ka Bible kide ki wan urlong menta o Yesu weng no ya ka ji e donut jangi ipor bermanusia ngitip yes ngeu naga khamtam nagi kitab Exodus bakum ki pai dalam baki de bi narkijip rei de ublei ban ero de haru pi den rei manta hakalen dengi pat ham dino na jing sate marau cha ke lai lut basisya ublei upa bat jam no ke donut changi penjam na ke donut ku changi te sisya ki don sibon ki hakini ski yo agjumpule ba kumno ba u Rafael u hikai ya u Tobias ban ba ban light na uksoi de ban siam dau to do no jong do kha ba do klong snam jong do kha ba thang ba ka do ka tadem ba be nang tai ka be ka uksoi pina try ngi don kamban le umju ta siam do jong jisu ide ber hem ide ber chushet baru jisu hak jelo kristan jangi ban peno yo uksoi kre tilan sibun we pat ki banta jong ka tien ju play e ka bang la nang tai lu thang ni renga khot nga weri phi ban pli ri ka Bible mo ban hat ya ki e ki be de bat ka ne ka jing ru play jo ka do bu tang jisu ka jingum tai
mangiyo kum ki pai Kristen mangi shimata kani kajing le ruble pise kum ki program mangi julet manka snem ani pai wa kala do ta kani kajing ki tiukat ha pi yang kasam ha kadon ko tam jung jisu to shoba kum prisha ye kata kindia ngidon lu ka to kan ni gidur ki baya jan bat kani ka subject kani ka topic kani ka phang da si bat ki video tengi habju ko pon yang pengi ru ya kini gidur Hoi nga hil di nga chi nga kwa bani tu pi ba shisha kaji kedu changa kade khamtam ya kane kajing don kam kajing em kajing ha kajing ai a don kam shibun i shibun ki mo kajing a matrai ngade hagi bata jo kajing mai kajing rublei kajing marai kajing suja sa kajing kesem kajing a kajing kesem kasambu shisha ya Mario patao mo wapan bi kini ki jidro ki ba lada ngapi la pidan tu piso bha ki dur but hang tu ngi dur bang sepang ba kumna bu jisu don bat kadika ki ngasem ban pat papan ki ipan sibun ki te habang idon ke jeruble ka danu bukit tam jisu ite ruble ai ki but marai ke jisu na pomar jisu ngasem ne kini ka ya kini wi ke jing ying kisam ki balaya put laya wit hangrai dalam itu sisa haba ki wailang kasli but kipan kantang yung jisu kata kajing iit ban iit ko ba i jisu i bahang tu kisam but kabalay tu kajing pentengan kapor juga kajing jamjar pi ujisu ukan paham ini mulong tuan senga pi berkoi basyam bakya jikan dan penjat hadi pi kata de we toy bagol ba la ruble but ko ba ay sa kuwi ka slide kam gani ka slide ka be de bagad anod jong jisu ha ka ba ha ka clip mat jong jing yap ya ka ba ngadala di ngalaban witness ha ka jing im kristan ha ka jing do janga kede masa sipo mairang ha bangalong toy speech ba ha ka tagpor ka inong ba kabahap menta po palang ru de lang daga na po mairang jaga wi step lawan ko ya bangan ban wi orang ba balat mi giap bedeban uba sakrament ya kata step ngalakre banwan pastor nang kan school ngelong to ngan late namar ngim la ban late na kan si syati nang ba kemalom ta pulhabong so iyong biang siya lengkot ba syati timba tuangan wan silong buat ngasawan diu ko pada amlo shu wa setang ye pi ba phin wan tinga ngalong tang to ong ta ji kam jong kam ju bleshwa bar ngala lej baru riu kajing panjur ju tang supoi ngau kisong ulah perlu kajing plan ba yang yu disoyu ko ba hai ngatapa hari ngatu report mengadang di sya ta klip mak di sa cipang long pada konloi bat sisya ulai yam dah besuk teh bang akeli sepang jing em jong une urang ba ulong kumdo bat ulong sisya ba ni wabat ni rublei kempang ye petang do jisu mangkas ni thon ban tong ju benai jupep ban wan for bayran na kabanta kajing kamas ti sisya kini kajing toy aba ong hani isa syem me kada nod jonga
Kajakari kabasisya kamta makliman jo kajiyap. Ngan the kerhai kajing kerku ki kam ki jam jo ki barok. Kinang pop kin syem ya kada nur jenga hakatlong kabaslem jo kaji isday. But haka next slide pat. Ni syem ni kani. Ba kade kajing kita nur ki batlem kita nur ki blem kisah kelalong ki bashirhem. Ki mensi ki bashirhem kin kiu irat sya kajing janai bakrau. Ngan kerku yang manla kajaka haga bay ka dur lah juga nur bukhoit labu. But next slide. Ngan ai hakiling do ya kajing man penjem ya ki be donor. Te ngaduai bangan yo ya kani kajing basisya ngatip hi habang asyong hang ni po lain kra la ni mensyaro apo haki wipat ki jaka habang aduai kamdam kini ki ba donor ki ba janja ki ba kami men Islam nah asngeu bo blei la ai yanga ya kani galenti ba kamno ba dari te kitu penfiang kani jinai kan sa tho ya ki ten jaga donor janga tapi dari isday kada nur janga bagi ie out and I hagan pien kemudian berkuit hagas kita ding bergong jong ibenai hi de kini kilong kijing ai ki bakar pang ki ba ratu ai nang bentai jongi henry ngahi ngasyam bagi jing ai ki bakar pang tam kedai hi kajing ie yu jisu ha ka Eucharist berkut. Kajing sautu bau jisu dan hajat jengi. Namar kadai mabusin ha kajing im kristal ngim pediang yu jisu. Ngim penkrep hai lati. Te nagane da ha kajing pau jong jisu ha ka sister Margaret Maria Alacoque Kastem sijar terus pak ni pusat kedai keba ngila pan chusu yu jisu hari Eucharist pukul kalau film so kalau pila ban ai gitu ke film ke berit mo ya keba mending ngila lang no bakan loka atrai utu mbak balik ke isnei utu kena Dei pagduan ni kadud jong Jisu. Pakumno ba ulale ki kamis ne. Ti kay Jisu jong kadud Jisu Jisus na ilang pagdindak ba bapang stam. Matray kadi way. Kabanlong yu paginlong ba dei Jisu ba convert di Jerublay hakap ko imo jeng ko malakaski. Ti pi hilarious but ai to penepe ba nita sidor gi bakwa ban keli jeng keli ilban bu lagi jikli halo tu
Hỏi là thong tu we looking for humanity. But ngakwa shobat penkut no artat ngakwa ban ong ba pi ujisu udam place na mantaro ngam tip la pi poi perkat em sifangata namar ba kumba ula place na mo kodo is na but ke ba pen ngai susu ini sifang ka nega udon bokutam ujisu ke namar ba habag scientists ites laga dei ya kayu keres kepala kalah kalakamet lada kata shroud of Turin kemaki om lada kadai haki stigmata kemaki di kijing mong wujusu atarai kiri tu kastam ko pambi nang to bunsin hi laong ba kadai kastam lani kadai kado jong ki cardiac muscles kemut u ki dei do jong ka sim hi nang kurung u klasna ki ki existing miracles ke bajia eucharistic miracles but habat ki long ba ki dehi ki ba don ka no klong na ki le ki naga kabadehi kas nambreu kabadehi kadbreu kabadehi na ki bachim hi na uklong snam bagajia haus na maraja khatlai hapopolan agaba Wilung do akapu hamid Christmas apan hab yau host teu kum gilung do haba pan hab host ngim na haba lab yang hadien bong ngi haba lab yang hadien ngibu ya kata ka te katuko hadien katuka di sngi kami senam kani kala patlong yau ne ulung do ba un yathu yau bishop ban nakaliang bishop ula thung ka ka commission ban page ka DKA te ka university jong ta ka jaka scientist will analyze ya gani ka but report but test ba ong ba ka day ka obri ba klong snam ba obri ba day try jani ka do ru udah obri wala sha sitom sibon bola don kata ka stress te hadin kani haba la present ya kani ka finding aga Vatican namar bunsen kan surai ba ki ki balong ba ni ban ro la present ka Vatican na kaliang jong Vatican house na marajar khat reu la sha iki breu bakin wan ban penon buram ya kani ka yaudu host par kelas 6 pelabu haka belabu mentah haka monstran hang ni popolan but ba pada participation ni jika ulong bahwa la scientist ki debates sibon chuchu tenrei ki brio ki tu na kaleng perthei ban dan buram non ka ban le sa popolan ban ong ban ngit bau jisu do sya kalong do snam ban baki bantag ba mabuhay na kasnam juga na kasnam juga ngitrai na alaj kan ka lockdown ngide ban pediang yu jisu bat ngit khot yu ju manta lang baga jiru ble jungi ha ka don bukit tam jo tata hagi mengina ya semua sibon kimat kijing kerana kalian juhi pada kamtam ya ketuga video bangila epet lang mentat kaba ngamarui simet kai kaba pen shot jingwat pen shot musim mainga kade ketuga kleman bakhdo bautu brio ulayo pediang ya ka bill but kaba khamstana untuk tho we don't charge for humanity the kamut kapen kende kapen ketik jumut yang pada kamut kani ka u change jong kani ka jingle bha ka jingi it para brio ka di panyai biteng na ka jingle bha jong tu we yu tu khna but hadu tra jang tu ka restaurant don na ka mesim ne bha wa the commission ne ka video pila a shingi fada
Mendangin the ban Muslim show ngin pet kawai ke cikli ba la anak lem ciki. Wai ba nak komentar jeng FIFA dah. Apa boleh mapi? Okay. Ngakwa ban pili kumni ya kabalang Katolik la seng du Jisu ha ka gospel ayu pada la tho ya ka. Ngakwa ban tip bat house nam bakat nu bat ha ka gospel guru la tho khila ban pensai lam yang ni pada namar mangadei Katolik ngakwa ban tip shishu. Hoi, te kubule shibon na sotanat ba ki kun Katolik jengi kila kwa ban keli shushu shpang ka Bible bat shpang ki ye ki bentah ba ngi don kanong rim namar ber khoi kinong rim jengi dei. Hoi kadai ka gospel kat ku Matius kal nong ka ba khan riu ha ka ba Jisu ula khot yaki senran yaki apostol bekli yaki ong kibriu ki ong ngadei wei te dan ki ba ong vào de prophet de Moses de ai tu pa bar kum ta ter re na kaliang jeng Jisu ong pipan na maru Jisu la temu hi siabat sen ka balam hi te ku ai bat pen kre ki bagian long hakan ong rim bu pian pipat pi ong ngadei wei namar lada ki we ki ong ta kemot kada ki we re ma pi ke bangala temu bangan penlong pi kita ki ban rai kan ki jingi habau khaju ko duai usa ong ki khile mo hak bokut cobot ki chone te manta pi ong ngadei wei te gospel ko mu Matius long khat re khot ke ba sau ke ba khat lai ter ngi siam me kani hak ba nakaliang jong Jisu kali hakal nang khat lai pipat lagi pi on along way Simon Petrus ula jubab melong ukres ukon jo ublai ba em Jisu la phai tien sukma pi ko Simon kunu jana omdei ubriu balapan pau ye pi ye kade ke jisisya reu pa jonga ba benengke tegumta ngoong api sengak bahamo pilong umau siang Petrus batalor une umau siang ngan tei ya kabalang jonga bagi bor kedujok ken nom la ka ngan IAP yagi shabi jong ka hima breng kat ye ka ba pinte ka pertei la te ha breng ru bat kat ke ba pilau ka pertei la lau ha breng ru pi hangni ke de kanong rim but halor kan di ngakwa ban ong pila ban what you show type na ka YouTube Steve Ray STEVERAY kisa shemong tu ha ka biadei bar ka jimbata ju ya ude mau siang badi ude shabi ngatrai ngadam la bat kedlut hang ni menta di menta ude uju Petrus ha ka bakut ngitip baula len yu Jisu laisin tenre yu Jisu ula pau ki bat ulama bagi pop jeki ni siam na gospel kat kum u Yohanes kal nong ka ba arpeu ha ka ba long bar peu khot ka ba khat khandai ngal premier ka skin kom jo kata ye ula pau ki haba kila le pop kila em ka pop henre ula ong yeki ula pen i ki jingmong biang ke jingmong sengap mo ya ke jingmong ya ka krum bat ki kti kejat baru ong ki jing sukapi apa ibe ki sajisin ul persat halo jeki ya musim ko ong ya ki pop jono pima lama ya ki pop jono pi pasal sa te Jisu pe yang nei utamai ki ya ki berkata do bi jo do nur jo kumal man yau ka balakin do secara pelajar lib unom kedak unom penlib sisa yakini apostol mulai kumta ula ai ki jima pat kila kandet kila kemilan tiba un mai ki syai me pet ke semedi pi
Tendai ulama beki. Wang ipop juno juno pi map lama beki ipop juno juno pi pensa la pensa. Kilej ngaladap map ipop ju pi piru. Wan pensa chu ipop ju we. Lej ban map ipop ju we. Kani kadang rim jo kejing map. Badu jisu shushu nisiam ai ka treatment apa ya urus general nong ba we khot ke ba khatsan ha ke bahadin balaya bam bat ha ka kejing bam Hawaii haga shua haga merut kapung Tiberias ba ulai keli u Petrus kun Yohanes pide e shisai nga EDP besar ilang brojanga syarai ilang brojanga besar ya ki blang jonga tekane kade kejing aibor ba u ya upup bubai ubanengkong ba la penlong hi uta mau siap hagaba kade kasngi pentecost ke tapi puli mon lai tayo mansua niladon kane kejing berkat ya kane pentecost kade kasem fulai sedang uji suhi sedang ka sedang kabala in jisu ni lagi sebenarnya ladon kaya ulang katakan ni bawa stol bawa mengikut parkir joki kilas dang ya kam jalan kilapan baptis lah jangan kata segi pi de sisa milapan perika history juga balang kadon kakot milapan plate bat kumdur bagi de ki kot ki balan de ki YouTube ki bapisan nanti lah kala penhun abi pujan Tujuh bikin kali. Ya, selain kau kapor kelaya, ngadan tang syawin pun ngadan tang ka nakalian jenga kanyat foda bijing kli bun kon. Kalau makom hakan ni kapor ba kipa dungai haman king kisam kimi ola on khot ikling do ban pentamai gitu ga jik deket badon ko tang jong jisu. Jadi fias ngoi apa dah? Ha. Hakum kini kapor ba kipa dungai kimi ola on khot ikling do hakum biang ya bar kan sai. Ngan repeat mah dah? Yes no? Halo. Hoi. Siapa gaji kajing kentiu kat? Taking you all out part. Ha, take about pila bane halaki yang kisam pada. Hoi, kan ni kalau ngaba lambat le. Nama kali ko ba LC ulung do umla banwan. Tanai pila pe nakasla kebasan kausa. Ya ke bau ukli kebalang ka ang ukli jong kayeng ula ban yarap na rejikan dukat. Nengko la pila don pa dur jong nu hitam jong Jisu. Pi na pila don nu hitam jong Jisu. Ma pi kupa jong kayeng pinra ai kata dur. Pin le cha tengpong ngot jekan. Khôn gen rai sentiu gen rai mati kami khôn rai ya ki se ki berkuah ban rai ni dan tempat juga kami galan rai dan ni ukun rang ba ban rai mo ba de bandon ke jaka ke kerpang ban petre ayen sem hi te ke jaka ke kerpang petre ayen sem ha ka ba nakalian haba pira ye Christian kuntu banyak piruai sengap kadon hut pa hu jong ut kan ko no jirwai don hitam te andala po yang tai te kadon kan jing le diam pi dalam Bible boleh dia Bible nang ta habam do don te kajing pla kajing ye bala ban habam pila ban do kajing pla kajing ye hadin rapat tong tu lendo nukli juga yin unyalam mi gede ko yin gendwai balai pahakas la pasna usan macia kiri gendwai ki bas ki ban tai kada nut sisala pi dwai na ko mensim kham tam hang tu ong tan mamehi masal pi mod jungi dagai shida kijinge jungi badal ki don nu jungi dahi bakam put tang ebe pi
pitang mami te la khodiu jisu bo pitep ha ke jingatu khet kan mau ba pi khodiu jisu bo long member je ka family je pi kata gue pidon chipomut ta pidon kan gue pidon san pidon kata ta pi ke jingatu khet mod ban ken yu ku gue ban kompre apa keren yu pi ka am ju ya tu jing semua men ya ro semua yu hi naging daw haba naging duai ke pasu tenang ha sobha kedunut blay penpenya ikam yeng jengi berger kui kam si mereka met jengi ban background ke jing sistem jengi ban penkentang ke jing kemen ke jengi ban pensting ke jing kuslai jengi ladau no nangi hukum pesausi ya me tu kan mau ya ko donut blay bayau dong pop bakla ke bomod medap tang da kejing i berkejing isnei bat sagaway kejing dua yang di kepasu tenat ba pitep ke ba pang ke mesim jong ka ying sem ke jing klat no jono na ke yin bat haba la kentiu khet la penkentang ru yau tau ba klat lang ha kata kepor te na ke jing dua ko gumne bat ha ba kepor ban klat ke sepoi ban kejing yap kan sawan ban no ya no na ke yeng sem jongi baro kita ki baklat bat ki bayis sa kien IT lot yeladi ha kamon blay ke jongme ke we ke jing perkhat ke baklat kan pen klan yangi ba sisen ke sngi endang ye kendu biang baro chi yeng ha beneng ngin saya ro ya ke buram bat ke jing le bha ke jongme pi te kani te ka jing kentiu khet ke jing IT kentang henry hakas number 1 hakum ke juk ke sni de ban thamai pat de jing kentiu khet manus na hapat mai namar ba kum gi breu wala ngi akhot u bom long de khot teng gi kum klet te habala pun kan lapan kentang gi ngesem ha ke jing kentiu khet ke de kamram ju gi de khot ke yeng la ki mi ban le chnu kien le ngu bat kin le bat haba ki wan phai ru kien ngu biang bat kin le ke na ke daw ye ke jaka ya ke ni ke duan de ban bu ha ke jaka ke peding jong ke yeng bat ke jing pertama ke tiu khet ngap kan mau ke ta bat ban pai teli ke jing kulat ban bat thung si em yu jisu namar ke jing tiu khet kalau ke jing thung yu jisu bon long si em kan tiu yu bon long sim ka khet ke ba pertama ke sem kum u nong pe nong ti kular hari pertama ni sim ka sala pasan thung yau yong ikular bagi dia ine bak me bagi sumar hukum yong me khamta me hukum jok ji kata kata ke we gaji pertama ke khet haus ha juga sni la dal kan lo ka fis de jok ye la no sni burom de ye te ha kan ne ka bade ka sni burom jong ka don bu kita Yesu ngatrai ki ye sem ki la bat stang bad la ye kan ni te la da ulung do hadin pat wan ha ye ngasem ju ki usapen scam chuchu ya kan ni ke jing tu khet ta ka bau ai ke jing ku da ka khoi ka kum ta te ha ke jipat mai ka long ban gular ban ye ne ha ka sumar ki hukum jaga ji e wei ka baar ki gular ban im rengkat bat me da ka ba pediang ya me bunse min ku ta ka baar mar ka ba banyak dua kasih dia kan mau habis dua yang kasih memang bapak dia koyut dua saya mau dulu yen sama kami di kun marki habai mai pam parwan lene ukpa bati kun ukpa marwe habaki kiwe le shwe ठीक kada ya program juga judai om ban pem te takine nagane kada ka jidui nongi king im mai bi king sa long is ki san duai bad lang ila long ki bai ngi long ki ba e ki e ju jisu ngatrai ka ji slay jong ka jing e jingi ka salai ki we ki chen jinda ko shablang mo pi ko fam namar ba kam dei ki jing le is nei but you ai tang na ka batam kam dan chimot re na ki ban ai ta ki jing e ti ki ban ai ta ki jing e kum juro ha ki jing ya long hi sem
ka jing ya hala ka jing ya karkat ki ya berten iwi patru habala yo jisu la penong sim ngia pusiar mo me kam debat hala dan ni debat tim si debat kani ka ya rap ingi bangin em ni ki im kristan hala ing nasem ban kentu yo jisu ka ket sim ba un syang ki ngasem jengi pon ki jimat ba pai ba nge scam ba ni ki jing kram ni pada pascal lingdo balong ka jing kai nyam ka ba kraw hadu data ka ba walang ila miss ila adu ru ki jing kai nyam banyak kendo malaka sing blame dai lingwa ka ni ka online mengi discuss with pada ngila yo jing de shibon ada data bat ka por ka lanang ya ban insai kendo yang hadir ka tu ni por bat ka ke program de kble shibon ni phi ginang pai baro bat kble shibon ni phi pada pascal tunang ki briu ba doai bat yene hak jinge ke waskam ho play but needs kam makini ke gi baro kin sakut no bleach board but play try kan ko ngaku aban ai ke jingger khu ngaku aban ai ke jing duai ke jingger khu ablai kan rat ko nong bu nong thau sisa ngi don kam eme kam palat hagan ke por bani ki wipat ki por snow sun ai ko khu ko do e baro khoj ki pa jome ki balas simenta hagan ke jing hikai ko khu ko do e rasas kam ya ki khod bor khoj hangi ka khu ko do ya ki ba ja ka not ki bapang wisdom ki badon ki ing sem badon ke hospital ai jen mesim ki tu ki ing sem ki bal khlat no ka ji ya thai bum ju ko ki bal khlat ben ka khu ko do ring suma ki diocese jungi but ya ka state jungi ya ka ri jungi ba ka thai bro ka we ha ka tang pa badu khon badu mesim ba khoi amen bleach board ki thank you. Yes, sir.